halor nga sokwa ban ai jingmut kendiat ha kabede bat ka wei na ki bil ki baka sarkar pedeng kadang don jing temu ban wara ha kani ka dorbar jong parlemen ka bansa long shen kata gede halor ka uniform civil code pi ka jing sedang habang ye keren cepang uniform civil code dikila mention terpang apa ka artikel ka basau pusau jong ka reti penia jong ka ri ke jungi ka boong kumni penpule ka uniform civil code for the citizen. The state shall endeavor to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of the state. Ka keren tang kamtai ka artikel ka ba sau pusau but ngi kum ki riulum ki ba don haga dong sate lami ni haga jelame khalia ga juni but ki riulum se ki ki chakaru ni don ka jing preserve la ne ka jing yada ka pakrapang ya gerti ka dustur ndo ka siap ki customary law ka per ka king ni don namar kata kani gede ka ni ki mat ki ba kongsan hadu kata but ba lada ka uniform civil code country kam ha kene ka ri ka jungi kalong ka ba ma hadu kata namar bangi ngidan lala ki jong ki rukom kiriti ki dustur ki bangi juyai bot kamtam ni badan haki ne ki schedule area ki bangi ngidan ka jingmut abadan kene ka uniform civil code ka biong kamot ba kandon ka wi bit ka an ha kerindia bro halor ka wede bat ka songkha songman lo wede bat ka jing pelat sansing ka divorce ka ko nang ta ka jing hiar paten inheritance la ki succession ya jing don ki jing em ki kur ki jat ki kenja bat ki wi ki mat ki badan hang ni dia nomor kata la dangin pe ki jing long kerpang jong ka jai pendriu ka joki kamtam ki badan apo occident area kan kata sibun lada kaneka an country kam kamtam ngi don ka Christian marriage act kat praspa ni puar don pa kan no du por pareng ka don kaneka ka bangalong applicable hadu mentaru ka bangi ju practice ngi dan kam jadi ngi ta kadau kalong sensitive bahagian ni ki issue ha ka bede bat kumno ban balada ka sarkar pedeng kan pentri kam dan kan pas ya kan bil bakan long an hang ti parlimen kumbala ban suthu nagaliang jong law department Ministry of Law la panjing mot kune tai naki stakeholder naki state kune tai but ba ngimpat tip ya ka draft jong ne ka bill do mentah mal kadang de ka anyro ka ba ka sarkar pedeng kadang mot banwara kani ka bede ba kane ka phang ha ka snem ka bala dep kadang ba kala la don we MP apo raja sabha bala wara ya ka private member bill ha ka bede bat kani tang ba syam la pas syam la menjur da ki artli gi ndor ba tawan parlemen ko di Lok Sabha bat ka Raja Sabha. Dementa ka sarkar pedeng ka bale lam de BJP ki don karkom prakhat ban wara biang ya kene ke bil. Kam de suka private member bill kala de ke bil ka pakai wara nagaliang jongka sarkar. De nomor kata kat bekimpat introduce kene ke bil apo ka parlemen ngimpat tip kumno kalong ki content jongka al kilong hadukan no langi ki padon di schedule area ngin sa exam ni amna kata ni kan long applicable ya baro ni pang tada ter ngim nang panong bar ngimpat i ya kene kan draft adum ta ke i ka pangamut panong nanta kolong ba tang sio kene kan draft ni ban pule ban piktu ban sim ka stand dan re kumbala ban suthu kalong bet ba lada country kam hi nagaliang ka jonga himet ngas ngo bangim de ban priang ni ngi hab ni keren kan bala ban penbet ban penlat kam tam ya kene ka dong bat kathan ke jungi marngi gidon ke jinglong ka bakarpang la itu kerpang yengi wada ka constitution jong ri India po ka krit ka bandreu ka 6 schedule tu karkom bat khando ki ke jingdon ka district council ke jingdon ki dorbar raj ki dorbar shnong nang ta ki songkha songman nang ta ki jing her pateng ka khando ka siap ka land holding system ni pher na ki wi ki jaka ki badi revenue land ngi hang de ka silulan bat kini kirti dustur karkom long karkom im jung yer pe pher de nomor kata ngi habban penkre ile de ngi habban position ile de kata karkom bangin habban ya dai ile de bat ngi kenturu long ba jong ne ka por ya ki member of parliament ki MP ke dan burom gi jungi
MP Lok Sabha ngidon arngut ba bensan pala bat I agat hasang ma MP po Raja Sabha idon iba WR Karluki bat kiwi ki MP na ki dong satelam ini bat kiwi ki jaka kiwi ki state kiwi ki jalar ba persya ya ka uniform civil code kidon tenamar kata kani gidi ke khep ha ka ba ngin ha ban pek ta ka parliament kan le kum no ta ka ki ban don ga mat ban ya kran hang thi ki ki MP ki don forum gi jong ni tentu ki but ngi I full support ngi ro ngin kersan lor kan ne ba kam di ban kata ya kan ne ki jing long jing man ki an ki dustur ki customary law ngi landon ki bang practice adu menta te kum we ne ginong mikmat na ka jela na ka temri boy na sngo ba ni persya ya kan ni ba kam di ban trikam mar kini ki de ki hidden agenda ki ba ima ha ban pe kum ngi tip bang JLT jong ka sarkar hapo sarkar pedeng kita kijing persang ban tuklar kijing persang na kamta ban kumno ban ya ka constitution jongi kamta ban persang ban musliang neng tai kidot sibun ki kum kide tingi hap ban fikir ha ngamut ban ong ba ki ke bro ki le ki sniu sudah tende kidon ki kamba bha sibun ki le ro dia ka sensar pa ba ak demokrasi ka merit demerit ka don kidon ki jet bill ki bala penlong an ki ba yarap upot ba ki don ki jet bill ki ba pelong an ki ba kata ro ki ba len ki ba kata yang ngi ki repat tingi ha balong husiar so pun kentu yang song senong ro kan ki mat ka ba balong sensitive ba ka ne ro ko bangi ha ban pej ba ban perkhat ba ki legal expert ki khau perkhat ki don ro ngi ha ban perkhat komno bang ni teli bangin penne pensa ya kan ke jinglong tenrai ke jungi ya kan ke customary law ko bangi don yar pateng kan bat khendo kiwi ki jengit ki jengbut ki jengrenti jungi hagi balang bo per Christian marriage act ni don tentang ada kan ni kan wan kemut bakawi bit ka an borok kawi keri din marmenta ka jing ni don ni pek kum ki muslim ki don kan personal law board ke jungki ki don ki chat niam ba per ki don mar kata aku bedi bet kan neru ka jing persang na liang sekarang pedeng kalong panwara abi ya kawi ka an ka ba jing snow jung ai kan kata ba yang ni kum ki nong sno ni haban perkhat kum no bangin yan ang ni sakmat ban ya dai le det kum ki nong mikmat ki ba ki ba legit min don hasanda ki ba ba ni lekat bala within the frame of the constitution as per law hapok ambit jong constitution hapok ambit jong kaan ni haban ni khun ni kene bangan pentikena baga jing long kerpang ke jong ni ai ne bakan ne hagi por ki banwan tang gini kentin ki ba kendia boleh cuba